Kapag yang subhaya piwe baro syakani ka jing syakri na ka Bible Syaki kena. tu gini alai ban syem mentalang hakini ka jing rai. Ngan pin long ya pi kinong tong riu kinong tong riu kinong tong riu Ngan pen long ya pi kinong tong riu la da pi bud ya ngan pen long ya pi kinong tong riu kinong tong riu kinong tong riu Ngan pen long ya pi kinong tong riu la da pi bud ya nga la da pi bud ya nga la da pi bud ya nga Ngan pen long ya pi kinong tong riu la da pi bud ya nga Ngap u Chris u khat tuan hanga tuan hanga tuan hanga Ngap u Chris u khat tuan hanga ngangan ai ching cha that ngap u Chris u khat tuan hanga tuan hanga tuan hanga Ngap u Chris u khat tuan hanga ngangan ai ching cha that ngangan ai ching cha that ngangan ai ching cha that Ngap u Chris u khat tuan hanga ngangan ai ching cha that ngangan ai ching cha that ngangan ai ching cha that Ngap u Chris u khat tuan hanga ngangan ai ching cha that Ngap u Chris u khat tuan hanga ngangan ai ching cha that ngangan ai ching cha that ngangan ai ching cha that Pikuk balong ayu dah lahir. Ben? Pulet. Pulet to. Iben ikut balong pulet. Dia dan pelajari pil sih pindong ikut balong doktor. Dan pelajari pil pindong ikut balong nurse. Mah. Dan pelajari pil ikut balong ikut balong navy. Ni dah sibun bahaki wei pakikam dan ni kiba pi pikuk balong. Dia pikuk ni balong nong tong dok ha. Iben ikut balong pulet nak tak ada ikut balong nong tong dok ha. Pitip mensua maka kam bantong dok ha ma hadu mentarum ni ta mensua hadu mentaru kidan kibreu kiba ma ja bar kiba trei da kaba tong dok ha te iben la juri khwai ni plaji kibreu bari khwai pitip nem kitiar pat baju plan kam ha bari khwai te thu ingawei Oh, mau bawa kuah deh rung wiang. Te dan sibun kiwe par kitiar. Te pitip sisun kiwe par kitiar. Lat no kuah. Ne rung wiang Dong kuah pi pen mentah. Ngan pen pi kedur. Pila banje keteng kitiar. Ba ju penengkam ha balik kuah. Te pe kini kedur kan? Kiai kini kedur te to je nga. Ba kuah nang tade. Uksai. Dinem. Syatri dan kibarat syatri ru dan beraja kasong tupia dan pak kibarat ru kai kejar ma ban kami kidok ha de ne dan sibun pat kiwe ru kitiar ma kinlo kini ke baki nong khwa kira ma bantong dok ha to mdai tangkat tu mangat pad isu ye pi sa ka we pat kadur pet ken hang ni uni beriu le ayu khwai ni Boleh kai kan dia? Penkam kai kejar hoi. Pi tu bukuang jar? Okey. Te minta ngakuai pi ma ba pen plejimut ba. Ba ngan hikai pi dei kumnu bantong dok ha. Ma hendrei bantong ayu ap ngasa hikai ma kuai pi singap ha. Ngakuai pi baro kum ju pin singap ha ya kan ke jingja ka blatho hakak tien ke jong blai. Habau Jisu lasdang ban yalam
ulayat harut ke Duriau Galilea. Kibriu kila nang bun. Bat kila tul sajan jong u ban yo sngau ya kijikai jong u. Hangta ujisu ulayo i arteli kilieng. Kibayeng haru kata ke Duriau. Bat ki nong tong dok ha kidang ya sat ya laki jar. Ti kumtahi ulaki lor ke wei ke lieng. Kabadai jong Simon. Ubahadien la khot ru Petrus. Bat u Andrew ubadai para jong u. Bat ula pha ya u. Ban nyat ken diat na ringkau. U Simon ru ula le kumta bat u Jisu ula syong bat ula hikai ya upat ba na kataka lieng. Hadian ba ula dep ban hikai bat balawai u Jisu ula pha ya u Simon ban nyat syak bakam jelio bat ban pinhap ya kijar ban dup ngat dokha. Hindrei u Simon ulaong ku kenrat ngilai lek sitam baru simit. Hindrei ru ngim sim langat. Tang ba me laong mame ngin lek ken. Kum tahi u Simon bar Andrew u balong para jong u kila penhiar ya kijar. Bat haba kilayatan kilayo i ba kilangat si bun ki dokha. Hadu ba kijar jong ki kila sedang bankan. Kila lek kum no. Ha kata kapor kila kawat ma kila khot iki parlok jong ki. U Jacob u Yohanes bat u pa jong ki u Sebedi banjarap yaki. Tekiru klem penslem wut kilayawan kilay pendap ya kita kilieng baru arteli. Hadu bakita kilieng kila kia hadu kata-kata bakilieng kila sedang ban ngam. Kini kinong tong dok ha kila sngau pela hadu kata-kata ya kata kejingat ki dok ha. Dia kata kapor u Simon Petrus ula dem krup laki kok siu bat ong hau Jisu. Atrai tu khilet no nanga na bangalong ubri ubapop. Balai wong kumta. Nama u Simon ula sngau kendit habau yo iya ke kamba baja kman jong u ya kata kajing ngat kita ki dokha utip bat u sngau thu ba u Jisu dei bala pha da u blai te u Jisu pa wong kum no long wat sep tiang nado menta men long unong tong briu habo ong nong tong briu kamut ayu kamut nado kata kapor kini kin selet keleng syaki briu banyat hu sepang Jisu bat kabor jong u bat bun kin yo nget bat but ya u Jisu ti haba kile poi seringkau u Simon Petrus bat u para jong u Andrew kila rai ban but no yo Jisu nang ta ki parlok jong kiru o Jacob bat u Yohanes u bolong para jong Jacob kini ru kila eno ya kilieng bat ya la ukpa jongki ban but ya u Jisu. Kini baru sangut kinong tong dok ha kila eno ya ki baru ban yo ban but ya u Jisu. Ban ringkat bat u ban yo tip susu sapang jong u bat ban yo pelut poru kambun bat u. Kini kisangut kilong kisenran baning kong jong u Jisu. Kin mau dai tang kini kisangut mau kiba u Jisu lokot ban long senran. Henry hadin kani ulakot sa prangut kata kalong kanungut ben pra basau long kan no pra kendai sipo katway oi kamut u Jisu baru kisenran ulakot kalong kat arngut ma bandan lembat u ma banyat kat lembat u ha kapor ka ba u dang dan hang ni ha sla perthai ti to ke ngakwa ip punya pul lamat nga ya ki kat arngut ki senran jong Jisu to ibenun pul lamat nga kan u Petrus Andrew
u Jacob, Jacob, u Johannes, Johannes, u Philip, Philip, u Bartholomew, Bartholomew, u Thomas, Thomas, u Matthias, Matthias, u Jacob, Jacob, u Thaddeus, Thaddeus, u Simon, Simon, bat u Judas. Baru Judas. Pikuan em ban long kisan ran jong Jisu. Iben ikuan em. Oi. Hoi, iben ikua ban long kisan ran jong Jisu, tengok skem piru, baru pikua ban long kisan ran jong Jisu. Dia ban long kisan ran jong Jisu, ngiha ban ngek, pediang bat bot ya u. Kamu Melayu ngek pediang bat bot ya u Jisu. Hoi. Tekit mau u Jisu mau le boleh shim na jiet tangi ki banang bastan. Kumba u jiet de ki nong tong dok ha, ula ban jiet yang nga bat pi yang nga, ba je pi ru pi wei, la da ngi kloi ban buat ya u. Dia kedan kam hangi bangin pediang bat ngin long la kloi ban buat ya u. Namar ba u blei ken mau pet nya ka jingla ka jongi ne na ka jing don jing em ka jongi hindrei u pet ya ka do anut ka jongi. Ublay ula ru ban penen kam ya pi wei ada pisha ya u un shong hapo ka jingem ka jong pi de long la kloi ma long ki sinran long ki khun jong u ki ba kloi ban ya sam chapang jong Jisu sha ki wei pat ban pelong sinran ya ki wei pat ya thu chapang ka bor ka jong u ya thu chapang ka kamba jong u ya thu chapang ka jing e ka jong u Kenang baki weru kin yo long kisan ran jong u Jisu. Kini kisan ran kila kloi ban ino ya kike baro ban but ya u Jisu. Te iben na kloi nan but Jisu? Oi. Okay, very good. Te ngakermen ban ngidwai ru babaro ki kena kilong la kloi ban but ya u Jisu, makin long kisan ran jong u ban pelong san ran ru ya ki wei. Te hani kapor kementa nginya pulang bat nginak tin ke jong oblay. Tong ka gospel kat kum Matthias Matthias, lenong ka basaw Dang Kapsal, kad khot ka bakat khandai Kat Bakak Kendai, u Jisu te ulaong Jisu Teu Laam, tu ali Tu Ale, nadin jonga Nadien Jangan, dengan pelong ya pi Ngan Pelang Yapi, kinong tong briu Dang Tong Bril, tong biang u Jisu te ulaong Jisu Teu Laam, tu ali Tu Ale, nadin jonga Nadien Jangan, ngan pelong ya pi Ngan Pelang Yapi, kinong tong briu Dang Tong Bril, Kamut ayu kum tu nong tong briu hatu kamut ban mau ban ra kajar ban penhap seum ban tong ban yo ki briu ban pengat ki briu nom ngat dok ha kamut kum ta Yang, kamut ayu ban ya thu sha ki briu sepang jong do Lei, oh sepang chu blei sepang Jisu ban ya thu sepang jong u ban ya thu sepang ka bor jong u ru kenang baki wei kin yo ngek bat kin but ye nu Jisu, oh kin but yo Jisu ada ngile ya kata ngilong kinong tong bri dei kinong tong dok ha dei long kinong tong bri teng skem baro mi kwa balong ki nong tong bri te khnang ba mo ngin kin mau ya katu ka khat bible teng la tho hang ni pi ni teng sai kai ye pi grum ban sina mo hang ni ka dol jok dok ha to ngala tho hang ni ka khat bible pi ben okay bat shan ni chadien pan ngala tho ya ki kerteng jongki khat ar ngut kisenran jong Jisu mak bau Jisu la diet kenang kan pen ken mau pi ba ya kini la khat balong ki nong to bri bat Jisu ru khat ya pi balong ki nong to bri ta ali ni kai ngani kai ya pi mo kum du ban sinai ni te pi kum ni te ngaku mok ini ribat idan napo dai te ngaku ai pi ba pin le da ki paper ki ba e mo kum ka snap copy ru biang ki ba kham e te pin draw ya ki kum ni ma te nang ta de khna pinjo ka ju ka size khliap ma on maka snap copy ke accident arteli de nem kum tu te khliap ya kane sa draw nang ta de sa khap bat lang bat sa khap ya kane to ka jing he ka do kha le ne ka dor jo do kha
pilaban roh kanu dor ka ba piman te hendrai ngakwa pi pinle pat ka ba sam kopi ka ba ba sakhaliap tu nang tapat hang ni hapo pilaban tak riban sa pendat lang ba ini we bu riban hapadeng nang ta sata ma penwan kum tu te khenang ba riban inom pau nang ta baro kini na sai ru sata lut khenang ba kan dan PEM kilong kum tu la ta numpang te hang ni pin tho ya ka the court bible mang tho mang hang ni ya ka ni ka the court bible te bat shadien pat pin tho ya kini ki khat ar ngut kisan ran jong u jisu te pila ban ai rong ya kini dan ni pila ban I plain kum ni ru kami le te kan ya rap pi kan ya rap pi ban ken mau ya bau jisu khot yang ni ban long ki senran jong u jisu kenapa pila ban ken mau ma yakini ki khat ar ngut ki senran jong jisu ngakwa ip pen ngap ma ruai bat ruai bun sien practice bun sien ya ka we ke jing ruai ba ka ba ya thu bat je ya ka teng jo kini ki khat ar ngut ki senran jong jisu Jisu ula kot yaki ban long kisen ran jong u Petrus bat u Andrew u Jacob bat u Johannes u Philip Bartolomai u Thomas bat u Matthias u Jacob bat u Thaddeus u Simon Judas Iscariot Ho'od u kot yaki Ho'od u kot yaki Ho'od u kot yaki ban long ki sin ran jong u Sashi sian pan nga ai kublay pi we baro ki balak kloy ban snap ya gani ka jing hikai haswa bangin wai tungin let ban ye sheman talang haga jing duai tungin ye duai kukpa jungi bahabnengi ai ngo emi atrai sai sian pa hani ka por ka bamta ya ga jing dan kat ka jang me ya ga jing bam ino ka jang me hani ka por ka bamanta try nga ai ngo bamila a hengi ablay kamet ka bakoi bakhya khamtam e ka jing hikai ka balapan kan mau yangi atrai lingba kumno ablay bangin long kita ki sakhi ki jangme ngin long ki shithi shaki we pat ko pa ye don kat atrai nam ta ka jing em ka jangi ka baman la ka sngi khamtam e nam ta ki hep ki baret ko pa betelanti ka jing em ka jangi yekini nga duai ka kateng ka jong Jesus Christ amen tu blay en kurkhu ye pi baro bye bye